Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Booking open for the new Nexon. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ha ka step jong ka 29 tarik u Lber 2024, arngut ki heprit kiba tip kyrteng kum u Banphiralang Thongni bad u heprit Synsharlang Thongni kiba na ka shnong Kynsohsan, South West Khasi Hills District, ki la ïoh ban pyllait im ïa kawei ka sim dkhot. Bad ïa kane ka sim la aiti noh sha ki nongtrei jong ka tnat Wildlife. Kine ki arngut ki heprit ki la ïathuh ba ki la lap ïa kane ka sim ha ka por ba ki dang mareh step, bad dei ynda ki la poi hajan ka office jong ka tnat Forest Mawkyrwat, ki la lap ïa ki shi kynhun ki ksew kiba la kthong ban bam doh ïa kane ka sim. Hynrei ha ka jingkloi noh jong ki ban kem ïa ka sim, kane ka sim ka la lait im, hynrei ka la mynsaw na ki bynta ka thapniang na ka jingshah kthong ha ki ksew. Katkum ka jingïathuh jong ki nongtrei ka tnat Wildlife, kine ki jait sim dkhot saw ki dei ki sim kiba la sdang ban duh jait, bad na ka liang jong ka tnat Wildlife ka la kyrpad ïa ki nongshong shnong ba lada ki lap ïa kum kine ki jait sim kin sngewbha ban pyllait im lane ban aiti noh sha ka tnat Wildlife bad kumjuh ïa kiwei de ki mrad. Ïa kane ka dkhot la aiti noh sha ki nongtrei ka tnat Wildlife ha ka 30 tarik Lber 2024, ryngkat ka jingdon lang jong u Vice President ka seng samla shnong Mawkyrwat, u samla Skhem-Bor Nongrum. Di mareh step sa di kan ti aya sa chong. Ha ti ha kin jang en ti ka chong sente. Te si chong kem ni kem lut sitar tulut kem. En ti jan step man en plang. Ti jaka man chong sente ni. Ti ksew, ti sa bet dan nga ti ksew sa di tum dan ni si sitar sa chim dan. Ki bet ngan ti ksew mut sa kynhur nga ti ksew. Chim dan ju si dan si sitar. Si sne na ba rei. Nga lam ne lam ta i paralok ni mani lum. Ta i paralok ni kan re. Ki jait tan cha ti than ni ati aya. Tan yang ni khat. Ki cha re ki bat ta ti re tan yang. Sngewbha hadien mynmiet kine ki khynnah ki sahlang la dang ngat. Hadien ba ki la pyntip ba ngi ïoh ka dkhot. Te nga la wan pyrshang ban peit. Nga wan pyrshang ban peit ban ktah, nga la ba kawei ka thapniang na kamon na ka khlem. Te nga la ong ïa ki khynnah ba sngewbha ïa kine wat nym bam nym pynïap, kin aiti ïa Wildlife. Te nga pyrshang ban phone Wildlife mynnin, u ong ba sa wan shim ta 10 baje. Te sngewkmen ba kine ki khynnah ki don ka mynsiem, ka mynsiem me tip lem. Namar kine ki dei kita ki jait sim, nga lah ban ong ba ka sdang ban duh jait hangne jaka jong ngi. Namar ka jingsiat jong ki briew, ka jingbym duna ki khlaw, ki duna ki khynnah ki don ka mynsiem kaba shlur, ki khynnah ki kem, ki kem ïa kane, ym ban leh kumno, ban lait im. Namar por ba ïathuh ïa nga mynnin ki ong ba ki don lait ki ksew ki, ksew ki mut bam pynïap, te kine ki beh ksew ki shim. Te hadien mynmiet pat, ki ïathuh ïa nga ong ïa leh ïa u. Ïa me ka beh koit ong bai, ban leh ïa u koit ong ban ai ïa dkhot ong peit, hadien mynta nga ong. Ngi sngew kumno da aiti na Wildlife ïong, ngi sngew biang. Te nga ai ka jingïaroh ïa ki khynnah ba da ka jingsngewlem nangne, ki dei ka don ka mynsiem ban pynneh pynsah ïa ki mrad. Khamtam kane ka jingsngewlem ka jingduh jait. Te mynmiet nga pyrshang ban phone Wildlife, wan nga sa wan shim 10 baje 10 shiteng. Te nga ai ka jingïaroh ïa ki khynnah bad ka por nga kyrpad ïa baroh ki briew ba sngewbha sangeh ka siat ïa ki sim ban pynïap ki mrad. Kin don ka mynsiem kum ki khynnah. Kine ki khynnah ki long ka nuksa ïa baroh. Ba ngin don ka mynsiem ban ym pynïap pathar ki jingthaw ba U Blei u la thaw. Khamtam ïa ki jingthaw kine ki jait sim kiba sdang duh jait. Te nga ai khublei ïa Bah Bah Nyngkong u la pyllait im ïa kane ka sim ba ngi shane ngi ïa khot ka dkhot. Te mynnyngkong ïa kane ka sim ngi la leit shim nangta na shnong Jan Mawthong, Mawjyrsim. Te ngi la wan buh shane sha office. Te hadien nangtu ka lait biang. Te don bok ba ine i Bah Bah i lap, i la rescue ma i. La shim noh ma i te nga shu kyntu ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ lane kino kino ki shnong ba sngewbha lada ki lap ïa kino kino ki kynja mrad lane ki long ki mrad ba par lane ki ba her, sngewbha ngin ym ïa pynïap ïa ki, hynrei ngin ïa leh ban pyllait im ïa ki. Lada ngi ithuh ba ki dang biang, ba ki dang lah ban her kum ki sim, ngin pyllait noh hangtu hi. Hynrei lada ithuh ba kim long shuh te ngi hap pyntip sha ka Wildlife. Te sa kawei ruh ka kum kine ki jait sim mo shane ka jaka jong ngi ki la duna palat. Kine namar ba ka jingduna lehse ka lah ban long na ka jingduna ka bam. Na jingduna palat ka bam te mat ki la nang jah nang jah noh, lehse ki lah ban phet noh sha kiwei ki jaka. Lane ngim lah ban ong ba ïoh lehse ki la nang duna na ka jingïap ruh. Ïa kata ngi ngim lah ban tip. Te hynrei nga shu kyntu ïa ki paidbah jong ka dong ka thaiñ, lada ngi long kumno kumno ruh ngin ïa pyrshang hi ban pyllait im ïa ki mrad, la ki long ki mrad ba par lane ki ba her. Ban ong ïa mynshuwa ka ju shait don hi ka ba ki ai long kynja award. Hynrei mynta naduh ba ki briew ki shim kabu pynban ïa kane, lada ngi ai ka award ki shim kabu pynban ba ki da leit kem khnang ïa ki mrad lane ki sim. Te ki phone sha ki Wildlife. Te kane ka pynshem jingeh ha ïa ka Wildlife. Te lada ngi kylli kumno kumno ruh ki bun ki daw ba ki ai. Hynrei mynta pat ka Wildlife mynta ka pyrkhing bha. Lada ki lap kino kino ki ba kem ïa kitu ki mrad, lada khlem ka jubab kaba biang, mut ki lah ban shah teh. Ki lah ban shah fine bad shah teh. Kata kam duna ïa ka 3 snem ban shah set patok. Na ka liang jong ngi na ka office ki hap ban ïakren lada ngi lap ba kum kine ki briew lane ki kino kino ngin shu ong beit ki briew mo, kiba ngi lap markhmat ba ki leh da kaba shai, ngin ong kumta, da kaba shai ba ngi sngewthuh ba ki khlem dei ba ki pynjot lane ki leh da kano kano ka kam, hynrei ki shu shim beit ïa kaba ki lap ba kam long shuh te ki pyntip. Te ïa kine te ka don da kawei ka long khnang ba kin khot ha ka por ba don ka Wildlife Week, te hangto te ngi ruh ki na liang jong ngi ki staff ngim da tip bha, ne ki kham tip bha kito ki officer ngi.